कि पुलिस Kejala Bihar henen kasngipalay kala register artli ki FIR persyayo Rahul Gandhi unong ilam ka Kongres bat palatsis pangut kinong tray ka parti halor kajing pelong ya ka shiksha niya samvat outreach program ha Ambedkar Hostel ha Darbanga district jong Kejala Bihar klem dayo ajing bet ong kehe sarkar Kejala Bihar ya ka FIR la ujor halahe Ria Sarai Police Station kat kumbikandan shispa prakundai bracket R shispa prakundai bracket B bat shispa laipu R jong ka BNS harangkat ka loudspeaker ak halor kajing ujor jong Alok Kumar District Welfare Officer jong ka Darbanga kawai pat ka FIR la ujor kat kum ka kandan arspa arfulai jong ka BNS bat ka loudspeaker ak halor kajing ujor jong Khurshid Alam Officer ka Block Welfare Kamen Shwa ka Borsansha District kala kentai ban ajing bet naga banta ka tega jingelang daga batarwa ban pelong daga weipat ka jaka ha ka jaka jongka ka Kongres kala kentai ka tega jing ajing mot ka bala pelong ya ka jing ya kenat wat apreng jing persya ni Borsansha bagi bor pahara Gandhi ula rung sepok ka jaka jong ka hostel bat ula ajing keren sya ki samla pule ha ka jing pen bana ka Borsansha jong ka Darbanga kala ong ya ka FIR ka baningkong la register kat kum ka jing ujor bala mudui hathanat ka lahir Ria Sarai da officer jong ka District Welfare ubabat ya ka Borsansha ka FIR ka baar ka ujor persya ya ki peungut ki breu ka bamla ban itu namar bakilapan khaing ya ka hukum khang kat ba Rahul Gandhi bakal khandai ngut kinong tray ka Kongres lajar keteng kerpang hakawai ka FIR palat sis paun ki dukhot jong ka seng ki bamla ban tip ru ki dangdon hapo ka jing toket ka Borsansha kala ai jingmot ban penlong ya ka shiksha niya samat hatau hol Henry Une unong ilam ka Kongres ulayeng hala ka jong ka nongrem daga budget ban hiar naga kali jong u ban yai kato ka nes pa metar ban poi Shamadan bayai marjan bat ka hostel ka kali jonga kala sha pan sange Henry ngamsham las ngabjar kala shim ya kalenti ban poi hangne da ka kjat laung Gandhi पुलिस ने अभी मुझे रोकने की कोशिश की रोक नहीं पाई पता है क्यों नहीं रोक पाई नहीं इसलिए नहीं रोक पाई क्योंकि आपकी शक्ति मेरे पीछे है आपकी शक्ति मेरे पीछे है इसीलिए कोई दुनिया की कोई शक्ति उसको रोक नहीं सकती है हमने नरेंद्र मोदी से कहा पार्लियामेंट में कहा तुम्हें जाति जनगणना करना पड़ेगा हमने उससे कहा कि तुम्हें संविधान को यहां माथे पर लगाना पड़ेगा